himen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Minta kasngi kabalang kakin mau burom ya u Dominic Bakui, u Dominic na bolong na Italy. Lakha ya u katweis pa hinyupo balaklat kadars pa arpo we. Ula imtang sanbo we snem Henry ula kerlalong uba paunam badunong seng jong kawe ka seng yalap yaga kubor baba. Pat de lemba jongu ngilayoru yaga jingriu bele rosary bakui kamaria teizoti kalawan pau hau dakabara rosary bate nangdo ngilayo yaga neka dur kadar jonga jingduwai rosary. But kumjuru khaba ka kemi jongu kala armet yawu kala don kawe ke jimpos niu kalang kumne kalayo I uwe uksew barong bayom bad bali ubara ha ka Shyntur jongu kawe ka ding Barhem bad udang mare keleng bad hadin enda kala kindit kala late panjimut na ki father na ki ba duai bat kila batai haka baduni ukun jampi ulang ubashirhem haka tinu bele bad unpin priang yaka kubar baba keleng klem tiing klem artatin bad kumba labatai kala urlang shisha haka jingim jungu Dominic Bakui bad wat mintaru kaseng balastang dau kalong kaseng bayalap yaka kubar baba daka jing shirhem keleng ka perte bad lemba jungu ba kabalang kalayo yaka jinglong batimai bad ulong unongyala bashirhem kalam artatin bad kumjuru lemba ka jing shirhem jungu ken kamada Mary kalalap yawu banwanra yaka jingduwai bashirhem jingduwai rosary bad de lemba jungu kala priang yaka jingduwai rosary ko himen ko para man pa iway ngidon ki kameram ban pendep habang yatrelang badu try habang yatrelang badu jisu un kindiyo burom yangi tenteng don haka jingim jongi ngiartatin bad ngi kenrantin henry jisu peit yangi iway banlong ki nonglang kubor jongu ban ra yaka kubor shakibriyu bampat yosngo yaka jingi jongu but ngide ban yatrelang but kanega jingkot ka jongu ka gospel minda kasngi ka karen yakane jisu ubu hakamat ki apostol yaka jinglong sinran bashisha ki jinglong sinran bashisha kilong ki ba kloy ban pediang yaka saindur jongu balai haka jingim ki ba kloy ban len yalade but ke ba kloy ban kendu ya ka perte barokawe nagabinda ka gospel nagabinda ka jingidu Chris ladangim nam ban kendu ya ka perte nagabinda ka gospel nagabinda ka jingidu Chris ngin sakud ha ka perte da ka ba ino ya ka jingkot kerpang jongo balai buna pedeng jongi ngi sakud ha ka perte namarngi ken kordor palan ya kie jonga perte Nius nguru kawe kentinu jisu la on kane kalong ka kentin ha ka gospel ka ba pinkul mar bon ki brio ya ka ba ujisu u on nga on happy ba don na ki ba yang hangne ki ban om mad ya ka jingiap kashua kin yo I ya ukono brio ba uwan hala ka hima kane kalong ka kentin ka pinkul mar bon ki brio kai ka jingmod jang kane kai ka ba ujisu mud ban on kumne ha ki apostol bad lano kan urlong kane ka hima uble lano kan wan ya ka hima jong uble kumno ki briu kin sa hadu banda wan utrai na marim laban imslem don bon ki jingar tatin jingkol mar ha ka jingmod jong briu kai ka bau jisu la ong lempa kane ka kantin kalong ukran ningkong don ki nombatai ka tino blaki ong ka ba ningkong ka ba ukran halor ka jing kala dur jongu shaulum de hangdo laingot ki apostol kilayo I yakaburom jongo bale haulum tabor barlemba kane ujisu ula peni baulong ukun obriu badulang ukun obale badulawan haka
bor sensha but kadonro jingesrim but kaneka jimbatai na marhaka kitab Daniel kabahinyu ka krensha pang ukunu briu uyang haka burom badu wan ban senshar ya ka perte baro kawai ubat haka tijongu ya ka bor ka itia nandang itip kumno ka burom ublay pau lemba ka jimmi pat bad kasngi burom Pentecost sashasin la wan urlong kadega jingjia ka burom jango blay ka bapau bad baharo ki apostol ki dang im hakata ka por bad de maki kila stampen pinbriang ya ka kubor baba dondro ki nambatai bakuid ka batai halor kane ka ktin baki ong Jesu kran shapanga jingjot janga Jerusalem temple kayimane Jerusalem bad lemba kakti jong rom bad ban pin pau biang ekaburom namar shisin ujisu lamipad nekibayab ba shisin ukiu shabaneng ka jinglong janga parte ka kala namar mintang ngidon tang kawe ka jimmane ngidon tang ha uwe uble ngidon tang uwe unong penim bad ngidon kawe ka jinkinia bad lemba kane ka jinkinia bad lemba kane ka burom ka bala wanra da ujisu lemba ka jingia ka parte ka yai bad ki briu kin light im namarna kata ka daw ka jingjot jang ka yimane Jerusalem kalong ka ba kongsan ban hikaya ki ju minda pinde ben paishu shakata ka temple henre pide ben paisha ujisu ubalong ka temple bayim kumbangi yosno naga jimpule naga kitab Deuteronomy ka karen ubala im hapadeng jangi bad ubala yalam iki briu lemba ka ding lemba ka lemba ka jingjinjar babun jai ulong umjula ban yap namar udang im but kumjuro kaneka jimmot kalong hadin ka jingmi pa jungu Jesus Christ ki apostol kila late keleng ban yalap ya ka kubor wat apokari Rome ban vanra ya ka hima ubale but kabamot hakata ka por baro ki brio ki sendran kila yosno ya kaneka kubor na ka Shyntur jungu Jesus kidang im kaneka dege jimmot ka Jesus on tat hado bapin yo iya ka hima ubale don hapadeng jampi kibam ya ko himmen ko para ujisu ulakwa ban pen bariang ya ka kubor ka hima ubale hapadeng jongi namar ka kubor jong ka hima ubale kalonga kubor ba im kuba seizo kubor ialam lindi yangi omde ka kubor ba pot ne kubor banum seizo ne kubor ba pendu jing karmen de na kata ka daw ni don kamban kindiyo burom ya ujisu ha ka jingim kumu Dominic bakoid katshaba ulalay ula kindiyo burom ya ujisu na marba ula trishitam ban kindiyo burom ya ujisu ka beneng kala kemen hadu kata halo jongu ba ka maria teizoti kala wan ban hikai yawo ya ka lindi ban jan bad jisu lemba ka jing duwai rosary ba de na kata ka daw nadu kata ka por ya ki bahalor nadu pa ba kuit ki bishop kila stang ban hikaya ki briu ban duwai ban shania ha ka jing duwai rosary bad kabakut jong kaneka jingrai bad ka jingi kai kalong ya ka tma le pando ha ka ba ke kristan ka kima kristan kala job halor ki hima jongi muslim lempa ka jing duwai rosary tanginang duwai ha kane ka Eucharist bakuidru nagabenta ka jinge jongi nagabenta ka jing seizo ya ka jinge jongi hapo jongi kalam kensting kanu ka jingi kai jonga baneng kalam kensting kanu ka jingi kai halor ka hima ublay jisu be ed karko kardo yangi pensle yangi lemba ka jingi side lem jongo Dominic bakuid Bambangiru ngila ban yalap shirhem ya ka kupor ka bawan name bangilong ki kun jang ka hima bangin yo I ka burom jame tat hadu men wan biang ha ka burom ban bishar ya ki bayim bad ki bayam en ya ro ya utrai Jesus Christ